Kajing ter ulaba baro sisngi bat kajing be ke erlang thari menta kesngi ka lai peu terik benai jemang arjara pusan. Kala yalam sya kajing kelon jong wei uding badon harut surok hamar persya jong ka IB jong ka Soil Conservation Office hapatar khma ubala khanglenti ya ka surok MMR Road hapatar khma. Kajing kelon jong uneu ding kala ka lenti sendon ya ka surok hadu baki kali kimla syu ban yai lang ba kene ka surok. Kabala bu ya kajing ya kipai ba nong yai nong yang hadu sikenta duna Kane ka jingjia ka deh kapor Hendriu Siteng Henry ki kalirit kilayai langba ka madan shnong ka badon hasnda jong kane ka surak. Tang siwa jingtip halor jong kane ka jingjia nakal yang ki rangba shnong jong ka patarkma kila pentip syaki officer jong ka office u assistant executive engineer jong ka patarkma division ki balaparu marmari ki mesterul banwan penkhoj bat pom yone uding khnang banlaj na ka jingka lenti. Nakal yang jong ki mesterul kilawan wood bat kilale ya ka badon kam kabla penla iki kali ban yo yaj naka surak hadin kato kat nepor. Ki pulit jong ka patrahma police station ru kilawan poi hadin khendiat minit bakila yo jingtip halor jong kane ka jingjia. Ki bala yarap ru ban penyaj iki kali ki bala yang lain baro arliang ka surak naka dau jong kate ka jingka lenti jong te uding. Mau diuk lah kayuk ke lah ni. Kali hat dia long dah yuk bro. Ni clear lah ni long dah yuk kali hat dah. Berapa masterul ke long? Apa muat tu lah teng.